Kapertai batang sipor, bat badap tang jing syukor, salai ban benot yaka, ngalamat jing in ublay, kabadapat kabaslay, salai ngan ino yapa. Ban ba yala kading na ngalaray mangkut yumi ahon tang banyo yame ngalaray ujisu ulong jonga tang yaungan yai penbena ngamla banlen yakata pada engan sibdor ya jing it kaba kodor don bala banujo ngalaray bangkut yumi ban ba yala kading na batang sipor, bat badap tang jing syukor, salay ngan beno yaka, alamat jing it ublay, kabadapat ka baslay, salay ngan ino yapa. Ulong jonga tang yaungan yai ben benar ngamla banlen yakata bada ei bangan siudor ya jing ika bakodor don bala banujo ngalaray bangkut yumi ban ngangat piwan sini kejaseng ngangat piwan ru ban syem ya karai ndai tang ban shu yo snyo ban let no nang ni handai ban syem ru ya karai ban karai ke jong pi ya kan ikamit kan pen kemen ya ka beneng maru trai ula siudor bakata ka jing siudor jong o kanam long leno ei ki angel habneng kidang apat tho ya kerteng ke jong pi ban register yo pi ha ka kitab jo ke jingem ban ap hiwan ban rai ka biang te bagane ka rai kan rai ka bom jukut ke jong pi nganget pilawan ngani kamit pen sngob ha yo jisu pen sngob ha yo jisu wan sini khamat pen sngob ha yo try IT la de no de kamit try kwa ban kerku yo pi wan no kloi try ban slek yo pi de ka bar ba de ka ding pilang ki breo ki ba kem de ka ding de jong blai pilang ki breo ki ba ting shang ber de ka buram de jong o pilang ki breo ki ba dap de ka tien de jong blai
urai ka de gamit la bila yo pediang yo try ngangat pediang no yo si spark ba utrai kwa bandap si spark na si spark ke jim jong pi utrai kwa ba di ba bilang kita ki prayer ki balong passionate ki prayer si sa kita ki bandap da kata ka jing raham apa dok not na ka mentau try ba mentau gospel rusha tere baraba ka pertei betang sipo bat badap tang jing syukur salai ban benot yaka ngalamak jing it ublay ka badapat ka baslay salai ngan dino yapa ngalaray ban bunya mi ban ba yala kading pna ngalaray man bunya mi ngahon tang ban yo yame ngalaray ngasmungo pilaray ka nagamit kabeneng ka kamen ka nagamit yama kamat chong try hallelujah try o ngan the ngan wan shong no man ta hi ha pi kom bang la the yo man sim ba ko ya ka ski pentecost ka ni ka met ka pentecost ha sning hallelujah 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 pinam mi shot nang ni ki breu ki ba terkhang ki ba shiliang ana ki breu ki ba dap ki ba tang shai bar na ka buram na ka ding ka ba klang ki jong blai pin dap na ka stand hallelujah. Oh, Rabashetere, oh, hallelujah. Oh, Jesus, ubakoto, tangya namla banlen yakata, badae ngan siu kadon, ya jing it kabakodon, omdon bala banujo.